lyngba u Erling Haaland pynlem ka Manchester City ïa ka Tottenham. Don jingkyrmen ban ïoh rah ïa ka English Premier League. Pynlem ka pud ka Real Madrid ïa ka Alaves ha ka La Liga. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Lada dei phi iba dang thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai ha ka English Premier League, ka Manchester City pyrshah ïa ka Tottenham ha kane ka jingïalehkai. Lyngba u Erling Haaland, ka Manchester City ka la lah ban pynlem ïa ka Tottenham da 2 la 0. Ïa ki kol jong ka Manchester City la ïoh ban thep da u Erling Haaland ha ka minit kaba 51 bad ha ka minit kaba 90 plus 1, kaba wan lyngba ka penalty. Bad dei lyngba kine ki ar tylli ki kol ka la biang ïa ka Manchester City ba kan ïoh khur ïa ki lai point ba pura na kane ka jingïalehkai. Bad ka buh jaka ïa lade ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point ha ka English Premier League, da kaba kamai 88 point na ki 37 sien mih madan. Bad tam tang 2 point ïa ka Arsenal kaba bat ha kyrdan kaba ar, kaba la kamai da 86 point na ki 37 sien mih madan. Bad ka jingïalehkai kaba khatduh ha ka English Premier League kan long ha 19 tarik bnai May 2024. Ka Manchester City kan hap ban ïakhun pyrshah ïa ka West Ham, katba ka Arsenal pat kan hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Everton. Dei ha kane ka jingïalehkai ban rai mano ban ïoh rah ïa ka English Premier League jong mynta u snem 2023-2024. Haba phai sha ka jingïalehkai ha ka La Liga, ka Real Madrid pyrshah ïa ka Alaves. Ha kane ka jingïalehkai, ka Real Madrid ka la lah ban pynlem ka pud ïa ka Alaves haduh da 5 la 0. Ïa ki kol jong ka Real Madrid la ïoh ban thep lyngba u Jude Bellingham ha ka minit kaba 10, lyngba u Vinicius Junior ha ka minit kaba 27 bad kaba 70, lyngba u Valverde ha ka minit kaba 45 plus 1, bad ka kol kaba khatduh lyngba u Cuellar ha ka minit kaba 81. Bad lyngba kine ki san tylli ki kol ka la biang ïa ka Real Madrid ba kan pynlem ka pud ïa ka Alaves ha kane ka jingïalehkai. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.